ki parabangeit bad ki paralok baroh kiba ïohsngew ïa kane ka Bible study ha kane ka por, ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba U Trai. Mynta ngin ïa bteng ïa kane ka Bible study haba ngin ïa pule shaphang ka jingduwai, kaei kaba ngi donkam ban duwai. Te sa kawei pat kaba ngi donkam ban duwai nalor kiei kiba ngi la dep. Ha kane ka taïew ba la dep, ngi la dep ïa kaba peit ïa ka jingdonkam ban duwai na bynta ka jingbishar hok lane na bynta ka justice ha ka imlang sahlang ka jong ngi, ha ka jingim jong ngi shimet. Te ngi donkam ruh ban ïoh ïa ki jingdonkam, ban hengmat ban duwai na bynta ki jingdonkam jong kane ka met ka jong ngi. Te kane ka dei ka bynta pat kaba 13 jong ki jingdonkam ba ngin duwai. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me Trai ba me la ai pat ïa ngi kane ka lad ba ngin ïoh ban bteng kane ka Bible study ha kane ka por. Trai, to kyrkhu ïa ngi katba ngi dang pule ka ktien jong me, haba ngi peit ïa ki bynta kiba pher bapher jong ki jingdonkam jong ka met ka jong ngi. Bad A Trai, kumno ba me ai ha ngi ka lad ba ngin pan na bynta ki jingdonkam jong ka met ka jong ngi ha kiba bun ki bynta Kynrad. To isynei ban kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka por, iwei pa iwei na pdeng jong ngi kiba sngap ïa kane ka video. Nga pan ïa kane ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Ha kane ka bynta pat kaba ngin ïa peit, kum ka met ka jong ngi ka dei kawei na ki bynta, ka dang shi bynta na ka jingim jong ngi, ka longrynïeng jong ngi, kaba ngi shet ïa ai, ïa pyrkhat ïa kata ka long, ngi long kaei mo. Te ba ngi shim ïa ka longrynïeng jong ngi, ka wan ka jingpyrkhat, don aïu ha ka longrynïeng jong ngi. Te ka longrynïeng jong ngi kumba ka ktien jong U Blei ka ïai pynpaw, ka long ba ngi don ka mynsiem, ngi don ka dohnud, ngi don ka jingmut jingpyrkhat, bad ngi don ruh ka met. Kine ki ïatreilang na ka bynta ban pynlong ïa kata ka longrynïeng kaba pynpaw ha ngi ba ngi long kiei. Te bad kane ka bor ka jong ka jingim jong ngi kam dei tang ha ka bor met, hynrei ka dei ka bor mynsiem, lane ka bor pyrkhat, lane ka bor jong ka dohnud ka jong ngi. Bad ha ka phareng ki ju kynthup lang ïa ka jingmut bad ka dohnud ha kawei ka kyntien kaba ki ong the soul. Ïa ka mynsiem ki ong the spirit, te bad ïa ka met te ki ong the body. Te ngi la peit ïa ki jingdonkam kiba kynja mynsiem la kham bun tylli, ba kumno ba ka dei ïa ngi ba ngin duwai na ka bynta ki jingdonkam ba kynja mynsiem. Kaba ïadei ruh bad ki jingdonkam jong ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ngi la peit katto katne. Te mynta pat ngin ïa peit ïa ki jingdonkam kiba ïadei bad ka met ka jong ngi. Te hooid, ka met jong ngi ngi bun ki jingdonkam, ka lah ban long ka jingbam kaba ngi donkam, ka lah ban long ka jingkoit jingkhiah, ka lah ban long kano kano ka jingdawa ïa kane ka met ka jong ngi. Te ka Baibl ngi shem ki don ki bynta ha ka Baibl kiba kren shai ba U Blei u pyrkhat ïa kata ba ngi kum ki briew kiba u la thaw, ka mynsiem jong ngi ka donkam bad u ai kata. Ka dohnud jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ruh ka don la ki jong ki jingdonkam, U Blei u ai kita ki jingdonkam. Ka met jong ngi ruh U Blei u pynkhreh na bynta ki jingdonkam jong ngi. Bad namar ba ka dei kaba kham paw, kumta ngi kham ïohi ïa ka jingdonkam jong ka met. Bad bunsien ngi klet ba ka mynsiem jong ngi ka don la ka jong ka jingdonkam, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka don la ka jong ka jingdonkam. Te na kata ka daw ngi la kham peit kham bniah ïa ka jingduwai na bynta ki jingdonkam kiba kynja mynsiem. Te hynrei to ngin ïa peit mynta pat ïa ki jingdonkam kiba ïadei bad ka met ka jong ngi. Ha kaba kyllum, ha kaba ïadei bad ka met ka jong ngi, U Trai Jisu u ong ha ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 6, kato ka dkhot ba 11. Ha kaba u kren shaphang kaei kaba ngi ki briew ki donkam, la ka long ïa ka met ka jong ngi bad ïa kiwei kiwei. Te hooid u kham ban ïa ka jingdonkam jong ka mynsiem jong ngi hangto, te hynrei u ai ruh ka nuksa ba U Blei jong ngi u pyrkhat ïa ka jingdonkam jong ka met ka jong ngi. Te ha kane ka lynnong kaba hynriew jong ka lynnong ba 11, hangto U Trai Jisu u hikai ha ka jingduwai ka jong u ba ngin kyrpad, ngin ong, to ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi ka sngi. Te kata ka pyni ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin pan na ka bynta ka jingdonkam jong ka met ka jong ngi. Ha kane ka bynta ka dei na bynta ka jingbam. Te ha kaba kyllum shuh shuh U Trai Jisu ha kane kajuh ka lynnong u ong ha ka dkhot ba 25 u ong, namar kata nga ong ha phi, wat khuslai ïa la ka jingim kaei ba phin bam lane kaei ba phin dih lane ïa ka met ka jong phi kaei ba phin kup. Hangne U Trai Jisu u pyni kita ki lai tylli ba kham kongsan ki jingdonkam jong ka met ka jong ngi. Ka jingbam, ka jingkup. Te u ong, ngan pule biang, kaei ba phin bam, ne kaei ba phin dih, lane kaei ba phin kup. Te ka jingbam, ka jingdih hooid ki long shi bynta hi jong ba ngi ong kyllum ka jingbam. Te bad kawei pat u ong ka jingkup ka jong ngi. Hooid kum ki briew ngi donkam ruh ka jaka ba ngin sah, ka long ka jaka ba ngin rieh na u slap na ka lyer. Te kine ki dei ki bynta kiba u pynpaw hangne kiba long ki bynta jong ka jingdonkam jong ka met ka jong ngi. Bad u ong, to khmih thuh ïa ki sim bneng ba kim ïa bam, hei kim ïa bet lymne kim ïa ot lymne kim ïa lum ha ki thiar, hynrei pynban U Kpa jong phi uba ha bneng u bsa ïa ki. Phi te phim long kiba kham kor shibun ïa ki? Uno te na phi haba u da khuslai ruh uba lah ban pyntam shipruh ïa la ka rynïeng? Balei ba phi khuslai shaphang kaba kup ruh? To pyrkhat ïa ki tiew lily ka ryngkew, katno ki manbha, kim trei lymne kim thir. Hynrei nga ong ha phi ba wat u Solomon ha ka burom jong u baroh um shym la kup kum uwei na kine. Lada U Blei u pynkup kumta ïa u hur ryngkew, uba mynta u long lashai la bret noh ha ka lawar ding, kaba katno tam ïa phi, a phi kiba rit ka jingngeit. Namar kata wat khuslai da kaba ong, kaei ba ngan bam, lane kaei ba ngan dih, lane kaei ba ngan kup. Naba ïa kita kiei kiei baroh ki Jentil ki ïa wad, naba U Kpa jong phi uba ha bneng u tip ba phi donkam ïa kine kiei kiei ruh, ïa kine kiei kiei baroh. Te hooid hangne U Trai Jisu u kren khamtam shaphang ka jingkhuslai. Ba ngi ki briew, haba ngi pyrkhat ïa ka jingdonkam jong ka met, bun sien haba kam i biang ngi sdang ban khuslai. Dam i biang ka bam ngi sdang ban khuslai. Dam biang ka jaiñ ban phong ngi sdang ban khuslai. Dam ïoh ka jaka sah kaba biang ngi sdang ban khuslai. Te U Trai Jisu u pynkynmaw ba U Kpa jong ngi uba ha bneng u tip ba ngi donkam ïa kine. Te haba ngi la shaniah ïa U Blei jong ngi lyngba U Trai Jisu, U Blei uba U Kpa u tip ïa kata, uba long U Blei nongpynlong kiei kiei baroh, U Blei uba long U Trai jong kiei kiei baroh. U tip ïa kata ka jingdonkam jong ngi bad u sngewbha ruh ban ai ha ngi. Hynrei ka shong pat ruh ha kata ka jinglah jong ngi ban pan na u. Ta ka daw U Trai Jisu u sa ong ha ka jinghikai jong u ïa ka jingduwai U Trai, kawei na ki jingpan ka jong ngi u ong ba ngin ong, to ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi ka sngi. Te hooid kata ka long kyllum haba ong ka jingbam, kam thew eh tang ka jingbam ba ngin bam, ba ngin dup jah thngan, ba ngin ym shah thngan. Hynrei ka thew ïa ka jingdonkam kyllum jong kane ka met ka jong ngi. Ngi donkam ïa ka um ban dih, ngi donkam ïa ki jingbam kiba pher bapher ban tei ïa kane ka met. Te ïa kita U Trai Jisu u ong, phim dei ban khuslai. U Kpa jong phi uba ha bneng u tip ba phi donkam, bad haba phi pan u sngewbha ban ai ïa ki. Kata ka dei ka jingthew jong katei kaba u hikai ha kine ki artylli ki bynta. Kata ka mut ha ka jingduwai U Trai bad ha kane kaba u kren shaphang ka jingkhuslai. Te na kata ka daw ka long kaba donkam eh ïa nga ïa phi ba ngin ïai kynmaw ban kyrpad ïa U Blei ha ka jaka ba ngin khuslai, hynrei ba ngin duwai. Nga kynmaw ha kane ka lockdown, ha kine ki ar snem kiba la leit. Haba sdang ka lockdown ki briew kim pat sngewthuh ka long kaba kumno ta ka lockdown. Ynda haba ka la ïaid katto katne por ki sdang ban sngewthuh ba duh ka kamai kajih bad don ka jingkyrduh, ym ïoh ban thied bam kumba ju thied. Sdang sa ba wat ban duh ruh ïa ka ban thied bam katba donkam, kat kaba shu, kat ban biang ba donkam. Bad nangta ki sa mih ruh ki jingïapyrshang jong ki paramarjan, lane ki paralok, lane ki seng bhalang, lane ki kynhun jong ki briew kiba ïasngewlem, kiba leit ban pynpoi bam sha kito ki bym don lad shuh. Te ynda la kut kawei ka lockdown, nangto la laitluid ban ïatrei ki kam ki jong ngi, ban khaïi pateng, ban die ki jingdie jong ngi, lane ban leit sha ki office, lane ban leit sha ki bylla jong ngi. Te ngi la sngew long ïoh jingjahthait namar ba ngi la ïoh ban trei biang, ngi la ïoh ban kamai biang. Hynrei hamar ba ïohsngew biang ba kan wan ka lockdown, sdang biang ka khuslai. Bun ki briew ki la ïoh pang tang na bynta kane ka khuslai. Don kiba poi sha hospital namar ka kiew ka pressure, ne ka wan ka depression ha kata ka jingkhuslai jong ki shaphang nangno ngan ïoh bam, namar ba ym ïoh leit trei, ym ïoh leit bylla. Hynrei ngi i ne ba na ka bynta kiba ngeit kam hap ban long kumta. U Trai Jisu u ong, u Kpa jong phi uba ha bneng u tip ba phi donkam ïa kine. Te hynrei u hikai ruh ha ka jingduwai jong u ba ngin pan ïa kine, da kaba ngi ong, to ai ha ngi ïa ka jingbam ka jong ngi kaba ha la ka sngi. Ha ki por kiba mynshuwa, ka por jong ka Testament kaba rim, ka don shi bynta jong ka kitab ki Proverb, ka don kata kaba ong ka jingphla u Agur. Une u Agur u dei, ong ka kitab ki Proverb, ba u dei u khun jong u Jake. Bad ha kita ki jingphla, ki jingïakren jong u bad U Blei, ngi shem ha ka lynnong kaba 30 kitab ki Proverb ïa kane ka jingong jong u ha khmat jong U Blei. Ka dkhot kaba 7 bad kaba 8. Artylli kiei kiei nga la pan na me, wat kyrngah ïa ki ha nga katba ngam pat ïap. To pynkynriah sha jngai na nga ïa ka jingphla bad, hei, ka jingthala bad ki jinglamler. Wat ai ïa nga lymne ka jingkyrduh lymne ka spah. To bsa ïa nga da ka jingbam kat ban biang ïa nga. To hooid, ngan pule ruh ka dkhot kaba 9, u ong, ïoh ba ngan sngewdap bad ba ngan len ïa me, bad ba ngan ong, U Trai u long uei, lane ïoh ba ngan duk bad ba ngan tuh bad pyndonkam beiñ ïa ka kyrteng U Blei jong nga. Te kata ka dei ka jingkyrpad jong u briew uba shaniah ha U Blei, u bym khuslai, hynrei uba shaniah ha U Blei. Bad kaei kaba u kyrpad kaba ïadei bad ka jingdonkam jong ka jingim. Hooid, kawei ka dei kaba kynja mynsiem, kato ka dkhot kaba 7, u ong, ha ka dkhot kaba 8 hi, tang ba kaba sdang jong ka, u ong, to pynkynriah sha jngai na nga ïa ka jingthala bad ïa ka jinglamler. Kyrpad ïa U Blei ba un lait, un pyllait ïa u na ka jingthala bad na ka jinglamler. Ba na ka shyntur jong u, na ka jingim jong u kan ym mih kaba lamler. Lane un lait na ka jingshah shukor ha ka jinglamler. Bad ruh ba ha ka jingim jong u kan ym poi sha ka jingim kaba thala. U ong ïa U Blei, to pynkynriah na jngai na nga ïa kine. Te hooid, ngi la peit ïa kita ki dei ki jingdonkam kiba kynja mynsiem, ba ngi la peit ha ka jingkyrpad jong ngi ba ngin ïoh ïa ka jingshisha ha ka pyrthei kaba ka jinglamler, ka jingbym shisha ka la nang jyllei, ka la nang shlei. Te hynrei ha kaba ïadei bad ka met ngi la pule mynta, u ong, wat ai lymne ka jingkyrduh lymne ka spah. Kaba u kyrpad ïa U Blei, u ong, to wat ai ba ngan kyrduh haduh ba ngan hap ban tuh, bad kan long ka jingkren beiñ ïa ka kyrteng ka jong me haba nga leh mynta. Lymne wat ai ba ngan riewspah haduh uta u pud ba ngan sngewdap, ba ngam sngewdonkam shuh ïa me. Te ngi i kane ka dei ka nuksa jong u briew jong U Blei, uba U Blei u sngewbha. Bad u dei u briew uba duwai kumta. Ma nga ma phi ruh ngi ïoh ïa kane ka nuksa ba ha ki jingdonkam jong ngi kiba man ka sngi, khamtam ïa ka jingbam, ïa ka kup ka sem, bad ïa kiwei kiwei ki jingdonkam jong kane ka met, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ïoh ïa kaba biang kaba ngi donkam. Ym ba ngin lalot, ba ngin kwah palat ïa kaba ngi donkam, namar kata kan pynduh noh ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Kumba ong une u Agur, ba u ong, ïoh ba nga la sngewdap bad ba ngan len ïa me. Shibun ki briew kiba la riewspah than ha kine ki sngi, da ba la dap than, U Blei u la kyrkhu ïa ki, ki klet noh ïa U Blei bad ki len ruh ïa u. Ym dei tang ba ki klet, ki poi sha kaban len bad ki duh noh ïa ka jingïadei kaba shisha bad U Blei. Bad kata ka dei ka jingduh kaba khraw, namar ka sngi khatduh kin duh syndon ïa ka jingim bymjukut, lada ki ïai im ha kata ka jingim ka bym don ka jingïadei bad U Blei. Te ngin sa bteng shisha pat sa kawei pat ka jingdonkam lane kiwei kiwei ruh, bad kawei ba ngi kum ki briew ngi ïai kyrpad ïa U Blei, ka dei ka jingdonkam, ka dei ka jingkoit jingkhiah. Te ngin sa peit kumno ha ka Baibl ba la thoh ïa kata ruh, ba ngi lah ban kyrpad na ka bynta ka jingpynkhiah. Ngin ïa peit ïa ki nuksa kumno ba ki briew ki jong U Blei, haba ki mad ïa ka jingpang jingshitom ha ki met jong ki, kumno ba ki la duwai, bad kumno ba U Blei u la ai ha ki pat ïa kata ka jingkoit jingkhiah. To U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule jong ngi na ka ktien ka jong u ha kane ka janmiet. Bad to ngin sa ïa bteng pat ïa kane ha ka taïew kaban wan, na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me, A Trai, ba me la ai pat ka lad kumne ïa ngi ba ngin bteng ban pule ïa ka ktien jong me, kane ka Bible study. Bad ha kane ka sngi ruh ba ngin pyrkhat ïa ka jingdonkam jong ngi ban duwai, ban peit ïa ka bynta ka ktien jong me kaba ïadei bad ka jingduwai na ka bynta ka jingbam, ka jingdih, ka kup ka sem bad kiwei kiwei ki jingdonkam jong ka met ka jong ngi. To kyrkhu ïa ngi, A Trai, katba ngi dang bteng kane ka Bible study, bad ïarap ïa ngi kumba ngi la pule mynta ba ngin ïoh ïa kata ka dohnud ka mynsiem kaban ïai kyrpad ïa me na ka bynta ki jingbam ka jong ngi kaba ha la ka sngi. Namar dei ma me uba pyndap, bad me me tip, A Trai, ba ngi donkam ïa ka jingbam, ïa ka jingdih bad ïa ka kup ka sem bad kiwei kiwei ruh na ka bynta kane ka met ka jong ngi. Trai, to sngew ïa kine ki jingkyrpad ki jong ngi. Kyrkhu ïa iwei pa iwei na ngi baroh kiba la don bynta ha kane ka Bible study, ba ngin nang ïoh ban ïaid ryngkat bad me ki sngi ki por baroh lem bad ki ïing ki sem ki jong ngi. Naba nga pan kine baroh ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Bad to ai ruh ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai Jisu, ka jingïeit ba jong U Blei U Kpa, lem bad ka jingsyllok U Mynsiem Bakhuid, kin da shong kyrhai lem bad ngi baroh kiba don ha kane ka por, hooid ki riewmiat kiba don ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad haduh hala katta ruh. Amen. Khublei shibun.